Ka United Democratic Party ka buh jingkyrmen ba ka result jong ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya ha u snem 2023 kan dei ka jingjop ki seng trai ri na ka jylla pyrshah ïa ki seng saiñ hima ka ri India. Haba kren ha ka jingïalang mar syndep pynbna ïa ka thup kyrteng banyngkong jong ki 32 ngut ki kyrtong kiban ïa aireng ha ka election MLA 2023 na ki constituency bapher bapher mynha ka nohphai sngi jong ka 6 tarik u Nohprah 2022, u Bah Metbah Lyngdoh u ba dei u president ka party u la ong ba ym kum ka jylla Meghalaya, kiwei ki jylla kum ka Mizoram, ka Nagaland, ka Sikkim bad kiwei pat la synshar da ki seng saiñ hima trai ri hi. U la ong ba ka donkam da kawei pat ka lad kaba khlaiñ, kaba laitluid, kaban ïeng na ka bynta ki paidbah ha ka jylla bad ka jingsngewtrai ïa la ka jong ka thaiñ ka dei ka bynta ban pyni ïa ka jingithuh, ka jingdonkam kaba long kylluid ha ka rukom synshar khadar. Ba ka dei ka sngi kaba ngi burom ïa kawei na ki nongïaleh, ki nongïakhun jong ka jinglaitluid, ka Phan Nonglait. Lehse ka 22 tarik kaba ngi la jied, haba u Blai u la dep, ngim shym la lah ban pynlong ïa ka jingpynbna ïa ki kyrtong jong ngi na ka party UDP. Ka pynwandur mynta ka sngi ryngkat bad kane ka nongïakhun bad ka nongïaleh ïa ka jinglaitluid, ka Phan Nonglait. Nga peit bad na ka liang ka party ruh ngi peit lang ïa ki candidate mynta kiba ngi la jied officially ha ka first list jong ka party UDP ba kin peit bad trei ïa ka kam da ka jingthmu ban peit na ka bynta ka state bad ka jaitbynriew jong ngi. Ha ka state ka jong ngi la bun tylli ki snem ngi la ïohi ba ka jingsynshar ka don da ka National Party. Bad ngim lah khlem da peit bad nujor bad kiwei pat ki political, bad kiwei pat ki state kum ka Mizoram, ka Nagaland, Sikkim, ha kaba kine ki regional party ki wan bad ki synshar ka bor. Namar ngi don hangne ka UDP ïa kaba la seng bad sdang da Late E.K. Mawlong ryngkat bad ki nongïalam ki leader ha kato ka por. Bad nga sngewbha ba ngi don ïa ka party kaba bit kaba biang ban ïoh ïa ka jingsynshar kaba pura. Ha kane ka por kaba mynta ngi ïohsngew na ki sawdong sawkun ïa ka jingud ïa ka jingnam jong ki babun balang. Ka don ka jingdawa ba ka dei ban don ka jingkylla ha ka synshar khadar. Ngi don ka UDP ban ai bad ban tyrwa sha ki paidbah jong ka state. Namar ngi sngewthuh kham bha ngi ha kaba ïadei bad ka identity lane ka jinglong jaitbynriew riewlum jong ngi. Bad ngi sngewthuh ruh na ka bynta kino kino kiba ngi mut ban plan lane ban pyrkhat ha kaba ïadei na ka bynta ki jaitbynriew jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi don kata ka rukom pyrkhat kaba laitluid na ka bynta ka synshar khadar. Te nga sngewbha ban ong ba kane ka UDP kaba ngi don ngi lah ban ai ïa bad ka jingpynurlong ïa kita ki jingangnud jong ki paidbah jong ka state ka jong ngi. Ha kaba ïa kine ki babun ki snem la synshar da ki nongïalam jong ki political party na shabar jong ka state, ha kaba kim shym la lah ban pynurlong ïa kita ki jingkhmih lynti jong ki paidbah. Ngi kum ka UDP hangne ngi lah ban shim ïa ka rai ha la ka jong ka state. Ngim donkam ïa kata ka high command la kum kiwei kiwei ki political party. Ngim donkam ïa kata ka jingcontrol da mano re kiba shabar jong ka state. Hynrei ngi lah hi ba ngin synshar, ngi lah hi ba ngin rai, ngi lah hi ban ïa pynbeit, bad ngi lah hi ban pynïaid ïa ki kam tang da lade. Ngi don ka bor ba ngin leh da lade ïa lade. Na kata ka daw ïa mynta ngi don hapoh ka sorkar, hynrei haba ngi ïakren ïa ki number ka long kaei kaei kaba dawa ïa ngi mynta na ka bynta ka 2023. Ba ngin hap ban sngewthuh ba ngi dei ban don shibun ki nongmihkhmat ha ka Meghalaya Legislative Assembly. Lum kumta ngin ïai tyllun shi ïai tyllun kumne. Khlem da don kino kino ki soh jong kata ka jinghangnud jong ki paidbah ban pynurlong. Ha kane ka bynta ngi phai dien ha ki election kiba la dep, la pyrshang katba lah ki nongïalam kiba pher bapher ban leit sha ki paidbah, ban ïawer ïa ki paidbah na ka bynta ban ai ïa ka jingkyrshan ka jong ki paidbah ha ki election kiba pher bapher. Hynrei kaba kut ka long haba ñiew ïa ki seat kiba ngi ïakhun, ngi ïoh phra, ngi ïoh 10, ngi ïoh 11, bad ha kane ka last election ngi ïoh hynriew. Hynrei ngim duh jingkyrmen ban ngi sngew ban ong ba haba ngi sngap ïa kiba bun balang mynta sharum shaneng, man ba ngi leit sha ki dong ki thaiñ kiba pher bapher, ngi sngewthuh ba kiba bun ki paidbah ki kwah ban ai noh ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka party ka UDP. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ki don bun ki leader na ki national party mynta ki la wan ïa ka ban pynïasnoh bad ka UDP. Ngi peit shuh shuh sha kiwei ki state kum Andhra Pradesh, Telangana, nangta West Bengal, Orissa bad kumta ter ter. Kine ruh ki dei ki regional party kiba synshar da lade da lade. Bad ba ngi peit na kiba bun na kine ki state, ngi ïohi shibun ki development bad shibun ki kam kiba ki trei ka long beit na ka bynta ka welfare jong ki nongshong shnong kiba don hapoh kata ka state. Ha kane kajuh ka nongrim na ka liang jong ngi kum ka party UDP, kumba la kren bad pynsngew mynne, ka long ba ngi kwah ban ïohi ba ka party UDP kan wan ha ka jingsynshar bad ai ïa ka jingsynshar kaba bit kaba biang, kaban pynurlong ïa ka jingkhmih lynti jong ki paidbah jong ka state.